Nativity High Secondary School Mawmer 1, LYNGBA Managing Committee ka khot kawer ya baro ki khana school ki barim bat kumjo e ki kimi ki kpa jong ki khana school sha ka Rakhe le kemen jong ka jingdap sanpo Snem ya Mawmer jong ka linti ya jong ka nakabenta Jingshakri ki Paidbah jong ka than ka ban Shillong ha ka lai trik uya yong arjar arpusaw ha ka por shi JINGSTAD Kumjuru hakate kasngi ka school kan sapliru ya kini ka Rakhe jubli ksiar ne yo Mawmer jong ka jingdap sanpo Snem jong ka Jingshakri ya ka dong ka than LYNGBA ka JINGNANG JINGSTAD tang kata hakate ka ju kasngi kan donru ka jingpli ka annual school sports arjar arpusaw hamadan jong ka Nativity High Secondary School Mawmer 1 Southwest Khasinews district Kublai fibra agregat step ke ba pernai kesini ke ba pernai kedai ke ba nakwa ban pentip sya bar ki pas peoples ki kimi ki pa ki kena bat sya ki perlak perjar bar jang Nativity High Secondary School Mawmer ha ke ba kene ke school kan Rakhe ya Mawmer jang ke jingdap sanpo Snem jang ka ha Jingshakri ha kene ke dong ka than jongi LYNGBA ke JINGNANG JINGSTAD Tumta ke school managing committee bat angkat kena school bat kena hikai kin sapli ya kene ke Rakhe ya ke jubli ksiar ha ka lai trik ya yom Snem ahjar saw ha ka por shpau bijen step ha kene ke madam jong ke school namar kata nakaliang jong ke school managing committee rangkat bat kena hikai ni khat sobhai fi bar ki kena school ki barim Rangkar ipi ki kimi ki kpa jang ki kena school jang kada school jang ni lakin sin benta hak to kasni da ko pensit pensingan lem ya kene ke jingpli perda tang ya ha to hi kasni kan sadon ro atat ke jingpli ya kan wal sport school jang Snem area Pusaw po kene ke badan school Nativity High Secondary School Mawmer Southwest Khasinews district utama khot ni wer ipi bar pension benta dan pension lem dan pension lem di kena sekolah jami. Leisiben brain kerku yepi bara.